Ka Salm kaba 39. Ïa u rangbah jingrwai, ïa u Jeduthun, ka Salm u Dabid. Nga la ong, ngan sumar ïa la ka lynti, bad ngan ym leh pop da la u thylliej. Ngan sumar ïa la ka shyntur da u lakam, katba u bymman u don ha khmat jong nga. Nga la sngap noh jar, nga la sngap wat na kaba bha, bad ïa ka jingsngewsih jong nga la pynkynroi. Ka dohnud jong nga ka la shit hapoh jong nga, katba nga dang puson ka ding ka la meh, te nga la kren da la u thylliej. Ko Trai, to pynshemphang ïa nga ïa kaba kut jong nga, bad ïa ka jingthew ki sngi jong nga ka long aïu? To ai ba ngan tip katno uba shroin nga long. Ha khmih, me la pynlong ïa ki sngi jong nga kum ki shikhup, bad ïa ka rta jong nga kum ei ei ruh em ha khmat jong me. Shisha u briew baroh haba u bha eh ruh u long ka jingthala suda. Selah. Shisha u briew baroh u ïaid ha ka jingkhmih kai kaba thala. Shisha ki ïa pynkhih lehnohei. U kynton ïa ki spah, te um tip uei uban lum ïa ki. Te mynta, A Trai, ngan ap ïa ei pat? Ka jingkyrmen jong nga ka ha me. To pyllait ïa nga na ki jingpalat jong nga baroh. Wat pynlong ïa nga ka jingrkhie beiñ ïa kiba bieit. Ngam shym lah ban kren, ngam shym ang la ka shyntur, namar me la leh ma me ïa kane. To pynkynriah noh ïa ka jingshoh jong me na nga. La bam duh ïa nga da ka jingïaleh ka kti jong me. Haba me pynshitom da ka jingsneng ïa u briew namar ka jingbymhok, me bam duh kum u khñiang ïa ka jingitynnad jong u. Shisha u briew baroh u long ka jingthala. Selah. To sngew ïa ka jingduwai jong nga, A Trai, bad to shahshkor ïa ka jingkang jong nga. Wat sngap jar ha ki ummat jong nga, naba nga long u nongwei bad me, bad u sohshnong kumba la long ki kpa jong nga baroh. To ïehnoh ïa nga ba ngan ïoh bor pat, shuwa ba ngan leit noh, bad ba ngam long shuh.